Uba adal bat nong room MLA ke Shillong Not. Hakajan mit sinang kong ulalait banjurip ya kejaka baja kejing pthai bom. Hakan dailat kabelaja hakajan mit jong kesengi ublay. Habakran syakilat pthai kubor hadin beladab jurip. Uba adal bat ula penram mikirunar kibadon keti banlay ekaneka kam. Bat kentu ya kino kibreu. Kibadon daw yano. Bakin wan shikamit jing kran bansange no ru ya kibakum kini kijait kam. Namar kepencung seir penban ya kipajba kibalui. Ulakan turu ya katanat pulit, bahkan kendit benriu no, bahkan pengklanya kibor sentiat, kenang bakum kini kinomon jashu nang nesha khamat. Now this whole, yeah, nicely they kept in the corner. The intensity was not very high. This was the IED. Not, no, it was with remote. Yeah, they kept it here. The intensity was no casualties. No casualties. This all there. These two window frames broke down. Ngawan lamit karoi biji tengah suan biang mata nomor bah alis taman suai mensi miniki peran song gebran ni kecaka ti bar kani kejingja ke basusi kalong sisa ke bah hiapan perem da borok ki nong song joka street markum miniki ki kemde banwanja nginum dei ru ban sya bakanja baginum dei ru ban peteng banja na kapor mar ka penting ka pen smith ka pen song siir ka pelong panik yaki peran song berkhamtam kini kejingja komuniki atem bom blast ki ba don ki jakar bla explode te kalong ki ba sosi bat nyaingu yu play kalong ba khamdon ki jikja ba sniu tangi wei man sim ru khamdon ki ba ja ba sniu ba khamtam nyaingu ba mening ka singi de ka si sonde ka ba ki khang di babon ki dukan ki khang lembaga order jeng DC ti sulong ka jing blessing disguise mo aku kalian ti barkum kani ngasngo ba kum no mi khmat ladai high time ngem de ba shu ngap shu ngasngo ban ong yakini ki brio ki badon kiti kumni ki kam ba don ti kumni ki kam per chong siir bakin kenyo ba kalade ka por ba it's high time bakin one sanono ka meet ka jekran lakade banu kham tam bar sarkar da kidon daw bar ka banu la kidon daw kimdei bakin le ben kimdei bakin pelong skip good yaki barit barya kham tam ki prabrio ki mensim brio namar kani kalong kiki ka ba deban pendem da baro namar kalong kiki ka ba sosi khamtam donbok bakhram ja kiki ka basniu ya ki mensim ki bolui doi mo ti bat kani ngasngo ba deban pendem bat ngasngo ba kadika act of coward jong ni ki brio bakam dei su kumni kiki banja ngasngo bangim de basu skap baka government kan le la ka jongka benta bat kini ki brio de ki don daw ki don ki de ban penpau ya ke ka jingkwa ka jongki ya ke jenong kam ka jongki bat ke ka bakidon ka motif sandat ngimtip tinga sngo ba kani ka jing le ka jongki ka de ban sange sandon bakam de ban haras lande ban create ka fear psychosis ya ki brio ki bayang ni nok song sunong ki bolulu bang hapan appeal ban o chaga police department bakan long awake bakan long alert bat bakan strengthen ya ka strength ka jongki hai babon ki bantau khamtam bakulum ailat komuniki ki banja nakapor namar ngidon ha preng gajing ka bang ne covid mata arsnem kanu gajing kta ya ka yo ka kot ka kamai gaji khamtam ki brio ki ba long ki general public mo ti bat ngasngo ba komuniki ki ka police ka di bale jok kamram bat kan threat bat ka di ban yo ru ban kem khnang ba kini ki kenum don gajing bat bakinum ja su nani semua nemlang patai su manu badan kiti na salandan rei ngamti petai baklim ki dai na kem dai ti bat kai ka bang skwa banong lada kinut ya ka ban atem komuniki kam yaki nong no yaki mensim bolui kani kalong ba atak yaki general public ki bam tip ye ki belong ki innocent tengah semua lada ki group ne ki individual ki ban one khmat ki ban pau ki ka ba ki don ki jing ye ki ka ba ki dongkam namar ki nomla ban sngap kum ki nong song jong ka jala ki ba ye ja ta ki jing suk namar ka jingsuk hi ginomla ban wat ande ka jingsuk ka dei hangi hi simak bat kani ki masu thu ba ka jing atak ka jongki ki atak mano ba involve dari individual na ki group kani ka dei ka ba ki atak ye ki general public ye ki innocent people mo bat kani ka long ba dei ban condemn ba dei ban pendem da ka state hi borok koi bat ngasmu ba ka la da ka dei agency ni ki group individual ki soba bikin stop long at once namar ki dongkam ya ka jingsuk ban ada ki dei syaki ki reu rang ba be khun na ka banta ka kos ka jongki ki ban wan chakmat manta ka dei ka fight dongkam ma de khun omshu da ki guli omshu da ki AK47 lagi dokam ma de khun do khulong ban ngasnguru ba ka government of the day ka dei ban long alert
buat kadai ban pay much hit attention how badai bagi jingja bagi numban jashu kenapa ke jingsuk kalau mesencar hani ke state ke jong man hable ru la jong kamera mungkin hapet hadu kan nu yang government kalong serius bakam tam ke police department bahkan perform la ke jong ke duty buat kiki ke belajar kiki ke belajar jai kini ke barang jam mantap buat ngimtip kiki ke ban senang jaru jadi yang scam bawa ke police department kali jong kamera ban pedi ya kata ke jinglong capable ke jongki haka kam ke ba ngila tenrong kumki police ki ban ai ta security ya ta safety haka street di borokoi baro ngin hablong alert ngin hablong careful ngin hablong husiar namar bakoi kini kalong kejing pangbet kalong bakani ka kata general public pi kalian ka economically mo haka yok akot katrai ka kata kamai gaji lembah ni ki aslam kala kata nomor covid jadi komuni ki jing bom sengan kemde ban island bar kemde hiru bakini ki beri berong keti kenang shim kabu ban nang penting persmit persir lagi ban stop bagi dei ban long take instrument for peace bang appeal kalau bagi ban long ki atiar jong jingsuk nomor ke jingsuk ngon bla ban wat wadangi wat kalen kali pertai ngon yo ke jingsuk kali hakti jong isimet bar hakti jong barok kinong shong jong street